kajing pencai hak bayi day bagan dekat video kapala sapriang stat bah haki social media na do menen kasngi barah do mentah kasngi barah oi babon ru na prengki khasi jengi kila yo ya ka jing tip balek se kan ka jing long jo unu benai kumne kan la bandai katakan niam sneu dan ne katakan jing sneu kaban sawan ban len chap ya kan ka perthai ke jongi henry hak ne ka video an batai lo ya phi chapang ka jing sha balai ba unu benai ulong kumtai hak basdang nganya tu ya phi bau teu ba pelon ubahe badan apa udai ubenai baru teu ba pelon pat ubat tabahi baru baret baru badan hajrang udai umat benang Venus umat benang Venus udai ubaar hak jingjingai nakasngi bat ka perthai jengi pat kabalai hak jingjingai nakasngi umat benang Venus udanru ya ka jingjingai nakanek slap perthai jengi hadu kumba andripwe million miles lane ndriu crore chipaulak mer barabangi phai pat ya ka jingjingai hapadang jengka perthai badu benai lai thu baka perthai bu benai kidan ka jingjingai ka bahado lai lak prap sahajar south park kilometer bat kumta ka jingjingai pat jo met benang Venus badu benai jo ka perthai lakum no kala sedang do sanpui million miles hado sispa khatsan million miles bat kumta banyi i ya ka jingjia ka bala sakhi menen ha ka bala i bau benai uya baitlan bau tu met benang Venus lai thu bakane ka jingjia takumno ka shempor bai hadin khalai benai ngen laban sakhi biang ya kata ka jingya baitlan jong ubnai ka perthai baru te umet benang Venus barah ka bai dei bat ka jing mod jokane ka jingjia babon ki pai ba nakalak sudang jengka perthai bat kumju lang ru ki khasi jongi kila ong bai ba ka de katakan niam sneu lane katakan jingjia ka bas sneu kaban sawan berlencap ya ka perthai jongi Henry andala le benia lawan jing te ba la syam ba ka ne ka jingjia ka dei ban kaban saai ya ka jingker khu ya ka ne ka perthai jongi haune usnam menta hag bangila sakhi ya ka te ka jingjia